Paralog slem ba mensyua ladon kawi ka yang siem ha ka ba ka ta ka siem kala yok khon changrang ha ka ba kala cuk khmi lan ti ba la slem ba te ha ka ta ka ching yok khon changrang ka chomka ka yang siem barok kawi kala ya kemen lut bat kum cuk ka himahi barok kawi bat kila ya pelong ru ya ka jing khawai le kemen ka ba khrau ba bat kum cuk ka shat ka tem ha ka ta ka yang siem te laong ba kat ba kidang ya le kemen kumta ha kata kamen kat ba usem bat kas em kidang ya le kemen syabar te uwei menteri chong usem ula rung tu no ha kata ka kamera ba penthia ya itai khlung bat sisndon da ka ba char ula rong tu no ya itai khlung bat ula mi pat nang tana yang sem da ka wei pat kalanti ka bodum rangkat ka larten te kumta tang sulait nang tana yang sem uta menteri Assam ula mare baik sya ka wei ka snong rin ka ba cengai na kata ka yang sem bat anda ula poi hang ta ula ainong ha ka wei ka long yang ki bom don khon nampa na ka mata ban ri ban sumar bat ban penhe pensan ya ita ikhlung bat kila ya cer kerteng ru ya ita ikhlung da ilai te tang sutip kumta bala sya to no ya ita ikhlung ka keme ka pedai ka sem kala suyam pa jonot bapli kumcu usem ro te usem ula pentengen ya ka da ka boong ba wat ku slai ngin ya yuat beng bat ngin sa syam hi ha ka wei ka sngi te kata ka sem kala chudwai ru man la ka sngi na ka mata ukhun chaka bo undon ha ka met bakoi bakhia te kumta ka yang sem ro ka wei kila ya kulmar telim bat kimtip dei mano bala tu no ya ita ikhlung te kumta ki por ki yaj bat ki telun ki benai ki poi sya ki snem bat uta u ilai ru ula he lasan ha ka ching sumar sukhir chong kata ka long yeng ha kata ka snong rin ya u la itho kum ukhna basmat basting bat ubal along ru ukhna baslur bha u ilai udon ru ya uwei u chindang ksiar ya ubal pendeng ka keme chu ha ka por bu udang don hayeng se menswa por ba udang khlung te ha ka ching long khna ka chong u ma u la don ru ya ka wei ka par lo kan thei chong u ka ba ya sa mar chan lang bad u ka ba ka teng ka luna te kum ki khna hi kala ya le kai chalom chawa da ka ching kemen bat kila chu ya rap ru ya ki wei pat ha ka por ba ki don kam ching ram te laong ba ha ka wei ka chanmet kendet ka yang chong ka luna kala plo ding no hado ba am don sho ki bala not bantur sa chan chong kata ka yang namar bal achur plat ki thlek ding te kumta kibreo baro kim nang le ai shu ha kata ka klipman bat kila shu ya pekai na rod ya kata ka chingplo ding te ha chrong tnom chong kata ka yeng ma plo la don ka wei ka mio chong ka luna kala kuslai bha ya kata ka mio bat kam nang shu kumno ban le te kumta ha kata ka klipmat lawan u ilai bat ulong ru ya ka luna ba wat kuslai luna ngan lek plaj im hi manga ya ka mio bat markum tahi ula lek rung sepo chong kata ka yang baplo bat bej ula lek kio sachrong wat lada lakir da ka ding suda borok sodong ru kumta ha ka ba khado ula yo plaj im sicha ya kata ka mio na kata ka chingpro ding ka basir khei ba te kibrio borok ki bala ya pekai kumta kila ya lengo lut borok ya kata ka ching slur chung u kumta ha kata ka snong kibrio borok kila ya bana bat kila ya tiblut ya kata ka ching slur chung u bat kata ka ching slur chung u kala poiru shadow yang sem te kumta ha ka sngi ka babot uwei unong lam kten na po yang sem ula wan wat ya uta ukhna baslur sha kata ka snong lengba ka hukum bala pha da usem namar ba kum yakinong plaj im hi barbor ki chu ai awat na ka liang usem te laong ba haden ba uta unong lam kten ula yo yakren bat uta ukhna kendit uta unong lam kten ula yo i ya u cendang ksiar chong uta ukhna uba ula deng harendang chong u bat markum tahi ula itho ba uta u cendang ksiar udai uba sariam hi thik kum u cendang ksiar chong usem hi te kumta ula bo cengkeli ya u ilai na ei ula yo ya uta u cendang ksiar hanre u ilai pat nang cubab so namar ba ula nervos palan u ilai ula sngau lengo bha marwei ya uta u cendang ksiar udai u ei bat ka ei ka bala don selenden te uta unong lam kten wud ula lech phai cha yang sem bat anda ula poi hakmat jong usem da ka chingkende ula ya tho ha usem ba
uta ukhna ubala palaj im ya kamel udei ubala deng ya uchendeng siar kum chong uhi yo la se yo dei ban ukhon chong u te uta menteri ersap ubala don lang ha kata kapor mu nang lai aisu namar ba ka chingsi sabaro menta kalapau te tangsu yo sneu kumta uta usem da ka cingkemen ula hukum biang ya uta onong lam ketian chong u ba udei ban wanyalam ya uta ukhna sapo yang sem bat kumta lawan sim ya uta ukhna u ilai maroi syam la pe phang ya kata ka cingcia ha kanu karkom te anda la poi ha kata ka yang sem u ilai nang sengau tho su ka ei ka bancia ya u tang ba u sengau singai pat haba ula poi hang ta te tang su yu i kumta usem ula itho ba udei sisa ukhon chung u leng ba uta u chindeng siar bat kata ka sem ru kala kedup e je u ba udei sisa ukhon jengka te haden belatib lut ya kacing sisa baro ya u ilai la penriam da ka sopti sem bat mo uru la kemen pha bat ya uta menteri arsapru la hukum man setcil no sicing im hadu banayam bat sache sen biang kata ka yang sem kala yo biang ya ka cingkemen ka bakrau bha bala syam biang ya ukhon sem ubala satu te u ilai haba ula yo ya kat kata ka kadan kon sem ru hanrei mo pat cuklet ya kata ka snong ren ka bala penhe pensan ya u bat u khen ru ba ka dei ka snong chung u hi bat cuklet hiru ya ka luna ka perlok pe chung u te paralog kane ka ching yo khana kala poino saka bugun te sengau pha share like ba subscribe ya kane ka channel chunga khnang ba ngan wara bon teli ki video ha kane ka channel khublei sibon